Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadian karar sngi ke jingi khi de bosong shathan gi nongilam ke Green Tech Foundation hamadan malki ban penbor Sorkar jala ban Pynduh no ke Jingthmu sina project hadol nong Lumpongdeng nagalang Sorkar jala ha jamiat arpu trek we yong arja penrio kalhab ban Pyndem makmar ke foundation ban Pynduh no ke Jingthmu dat Phah jing tebru lengba ke Shithi. Hakajing poi jung chairman ke cakai khi la pedang buram de pajba ke belakershan ke jingi khi haranga ke jingiran lang ke Voice of the People Party Youth Wing Women's Wing ki bahi yang basam ki nongkershan nalor kiwe pan. Snow Phah sedin. Gidean. Ki pada bin ai jangka khmat kinyak pakandong ke pakam kelut Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya